Shibenta ban panklang shushu yo tunum utandai ke choi si mau tha drysan circle ha ka jingelam jong sam la shembo langrin president men ha ka khatlai tre gunai tung ajab saw klai or pankha byang sagawei par ka snat trikam jong ka seng HYC hapo ka snong ringi saulia eastern west khasi hill district yagan ka snat trikam jong ka seng la tep kum ka HYC ringi saulia unit laplong yaga jigelang hapo indor bar snong ringi saulia ha ka bo assistant secretary ka HYC mau drysan circle ba kemerding marwen lalong song kenor syua bersang gajing elang layo gajing tuai no samla wiseman kharbani layo ya gajing kran lengkot na vice president ke HYC mau federation circle ba bhagu par paryang ya kinongkit kam ke HYC ringi saulia unit layo ban penskam do president ke HYC mau federation circle usamla syambo langrin haba kran kum gajing kentukan pam nagile usamla syambor ulaong babandrong hapo kaseng HYC haban yakit yaba ikam po imlang salang Marban Syakri jaga jai bendreu ka bahap man sedang nadu ka dong ka thany bat ka snong la jong. Kum ge dekhat hap man mat pasibon gi jinge la darung hapo ka seng HYC. Om dag bot mu ban yo nong yela de simet long samla syambor. Hapa penkot jaga jingkren ula ang wat kemilanti ba ka HYC kan IEAP Henry Kili yela de ke bangan le jaga jai bendreu leng ba ka HYC. Kinokit kam jong ka HYC ringi saulia unit ki kentup yo presiden samla Tamnestar Thaba. Vice President Boyan Paryong Secretary Samla Sankli Swear Assistant Secretary Samla Powerful Thaba Rengkat ki prangot ki wepat kinokit kam kentup ya sangot ki badi ki long kemi ki bla penyeso ba ka HYC nag pentaban Syakri yakari bar ka jai benreo ya ke jeng jong pi andre haba pi kum ki nom shong phim ong mo le kontraktor kat momon nan makran tire la don ke HYC hap kran pen snor ki na yam sen na ainuk sai ta mo kum kita ke jing jong ke snor tha haki ek barok ke jing her asut ha ke jing puli ha ka puli puti ke jing her asut ha ka burom ka akor ke jing her asut ha ke inang salam mo ban pe ingin dera ba snor am tak ada apa ni don ha ke new traffic council ai ka teng don sipai sipai de mas ndrong sipai la thong don ban uniform ni pada ni phong don uniform hadu kol snam kan pi ni don uniform ni phong ke jong dre ka lengkor le ka duty ke jong ni don ha kol snam jong na ka ka snam thawari jinga hadu kata ok don dawai kinong pang hadu kata ke jing yan dawai kat ne ke jing jar don doktor don nos don makaran wero snap tu am is tu le jar ni am nong snong jong ni tha ka de ka kamar mo jong tha ka de ka duty jong ni ini yo pi ngan rong po HYC yo bisa trai wa ruspa ngan rong HYC la pi dal kum kata ka san berkhat ngong pi berat no nai rong po kan moi ne ka tin jong wat berkhat baka HYC ka le ai nam ta jong pi berkhat pi le ai ya ka jat ko jong pi leng ba ka HYC kan moi kata wat nom kmilti baka HYC lenika riba ke jai berukan le AAP Henry perkhat menta pile ayu ye ka riba ke jai berukan jong pi leng ba ka HYC ngong pi lum ye kita kisingkran ki jong ki beru lum kenton ko mojam na menta masa kiri dari ko jai beru ha ke jinglong ke jong aku noi lampun ba ada pin pet yang ki jing duna siren jani Andre ai ba ka jingdon jonga HYC ka dei ban long ka jingker khu ye ka shana tha ka ri ba ka jai ka le ko jong pi ni ka si ka pi sim ka rai rang ba ban tan ye snok ye ti ba ka new trap tinga ker khu ker do ep ai ba ka HYC motivation circle ker khu ker do ye ka rangi saulia unit ba ka nang he nang san ba ka nang plum nang irat ba ka nang syampang ha gi jing tre ka pi don ka no gi jing nang ni cakap ninja rengkat pentelun ya kari buat kerjaan penduduk. Di kublai sibun kublai si hajan Muslim ke HYC ringi saulia unit Muslim ke HYC motivation circle.